KMDC kanong po kakong Rona kanday kraong maka Monolith Festival kamday ka Tamasa handai kadai kajingnya kenduk lang jong Kyiad pero ban penek pensa ya kriti kedustel kraong batang hanong po kedan sibun Kyiad bat atri kihima batang na kaketang mau bena kala pen iya kajinglong kajat mengreu ya kani kala kren haba wanra ikemat ko yedai kani ka Tamasa mau bena jong ke council mentak sengi hapo kadorwa kraong ba ka Monolith Festival kamday kajingla sengba ban pelut ban yadi bu ai handai kadai kerengsan ailat ikidong syong sinong ban ikendu ban pen iya kolsyo wala kala ban kta ya jinglut jing sep handai ka ajingmut balada omla ban pelong man usnem la kumnu si sen hak al nilai snem dai ban pelong kala kentu ya executive committee balada don kalat ban perkat ban sinare komiti ban pelong ya ke festival kanang ban pen im ya ke festival nak benta ban penek pensa ya kriti kedustul hakani ki jinyata ya simentaru dau MDC kelaban mau prem ba Riki Sulai MDC kesora ba Titus wel kain bat kuei haba juba bhlo kani UCM ba Tony Winston lengdo ola kubur ba ka Monolith Festival kadai ka festival wan pen iya culture ba kijing lek tenrai ula ong ba kadai ban long ka ba syongkun bat ban wan ban simenta da kijing seulai lu na kalian ki executive committee kroi ban priang ya kijing ajing buat ndai kan syong perkat ba ban lek ik babatam halo kani Oi kalong ka patay ikijing ai jingmut jong baro ki bangila yo snow baki hakijing kren ka jongki kumbaila kdo ikong Rona ba hawa ila yo banya jubab kat tu kat ni menin hakabaidai bat ka question hour handai ni so thu hi ba bun na preng jungi ngi pat hun le si tang hai ka tu ka question hour no i kong i sodai menwan rai ni ka motion halor ka jing don kam jong ka Monolith Festival bat nakalian ka jongaru ko museum ngas ngotu ia ka mensim ka jing sngokhia mdai tang jong pi kong rei jong baro ki members bat kham tam e ki pat nong shong shnong ki jongi na sodai ru ia ka jingmut ka bala ai da i elo jongi bat kham tam e na so komen ba isi ia mi berem iba syambor ila ai ya gitu ki ideas kumno begin ya nang ni syakmat kum ka isi ha ka beidai bat kani ka Monolith Festival ka Tamasa mau pernah ka ba ikong ila pen kala hasi para ba iba syam ila ong bangin le ya ka comparative statement ya kini ki lightly ki Monolith Festival ki bangla dat long haus nam arjar khat lai arjar khan riu bat arjar aksa nasudai ki jing ai jimut ki jong phi baro bat nasudai ru so bangin ya chakmat banbu ka jing keli yang hilang baro orang yang layo so ya ka definition ani ya ka jing pen snong thu jong ikong ya kata ka kentin Tamasa ka Monolith Festival kadai ka ni ki festival kaban pen i sya ka pathai ya ka culture ka jongi amdai tang ya ka culture ka jongi andai ka pen i ru sya ka pathai ya kita ki jingle tenrai ki jongi nadu karyam ka bek ka pam ka di siau ketem keput bat kum ta ter bat kidon ru kita masa kidon ru hakani kata masa ki peni ya ki jingile akai tenrai ki jong nas ngau thu ya ka jing angnut jong ki pat ba nong song snong jongi pada bang yo snow khamtam ba ILU ba ibatai por bidang long chairman jong kani ka Monolith Festival hakisnam beladab ba haduk menta menne ki paiba ki briu ki dang phone lanungin perlong ya kani kata masa andai ka wai ka banga syukwa ban petik ya ka jingbut jing perkhat jongi ki para member lang hang dia baro hadir bagi layo snow ya ka definition ka ba ikong ila ash pang kata masa andai nga sodai bangen wanra kan ya kai kata masa ka bangila ban song thu kham sha ha tin pareng kadai to celebrate kumlo gila ban celebrate kai ka outcome jong kata celebration ban celebrate you don't come ban comment to be happy
ngi celebrate ya ka sikha ladi ngi celebrate ya ka anniversary ladi ngi celebrate ikinu ki festival ngi dei ban celebrate ya kita da ka mensim ka dokumen andai hakani ka por hadin banglayo snow nadu I member na pot laban ru baila bandrap shibon bat kai ka jing don kam bat kumju ru ka jing kentu ka jong I bangin ya trailang ka jing pen snow ka jong ai kini ka ying hakani ka por ka bamanta ka long kum kari ba ka jat ban rio ni don kam te bangin ya le kini ka Monolith festival ni don kam te ban le kini ka Tamasa handai nga syukwa tang ban cuktek ka jing mo jing perkhat ka jong I members in celebrate ya ka ni kemen ya ka haba karibat ke jait pen riu ki khon ki jongi ki dok ki suk ki kop siliang ki sem siliang ki dan apa deng ke melsim ke jing duka ndai tang haka yo ka kot ka kamai ka kaji handai ka jinglong ka jingman ka cebengi pej kum kari ba ka jait pen riu ngang balai bangawan ra I tai point ngasukwa tang ban cuk tek ka jingmot jing perkhat jong pi ni don kaman le ka Monolith festival tongin ya pelan nang ni syakmat bangin wan ra ya ka Monolith festival bat kinong isim benta jong ani ka Monolith festival kin wan ban isim benta da ka mensim ka jing kelut da ka mensim ka jing kemen ba lada ka jing im ka jinglong ka jingman ka jongki man la ka sngi aru ka akor ka buram ka jongki ka dan hapadeng ka jing snow shngai ni kedau ni juban bang ilayo snow bende bakham tam ki khun kena ki jongi kila sedang ban klet bat ban jengai naki ni ki riti nani kini ki jingle tenrai ki jongi andai kumnu ke ngin khot ya ki khun samla ki jongi ban wan ban yishim ban talang bat ni hakani ka Tamasa lada ki don ha pedeng ka jingim ka basyong siir ka Tamasa bang iong kadai bangin celebrate ngin celebrate ya ka ai bakani ka yeng nang ni syakmat bat baro ki members ki bodon hang ni ngin pentikna bagi address semua ke issue jom ke jinlong ke jiman jom ini ikut sama larang kita akan ensure agar jimun jimun kat joki pada jinyat nanti joki nang ni syakmat penuntung syuk kebajuan ini berjelut kejuan Iwan syakmat masih di sokongan penyelam kilang batu hari Tamasa. Datang hari kapan masuk kuat dan tepat hari kilang ini. Jadi para penonton, bab abang tahu ya tak, abang tahu ya tak. Namun betul menginum perlong ini Monolith festival. Ingin perlong ini Monolith festival. Bab kadang perlong ini Monolith festival. Nabi syakmat ai tadi Monolith festival ke bagi perlong karena long sisa sama bagi syukun ombang yang ni berperlong yang di Monolith festival Andrei yang hari berkecak dan riuh baru bagi snowbo bahawa ni beri berkecak dan riuh bagi wan dia syembenta hakum kini ke Tamasa ngin wan bagi syembenta da ka jing kemen da ka jing snow light loy bat dah kata ka mensim ka bangim don hapadeng ka jing dukha lani ka jing snowsi abangi pet ya ka jinglong ka jingman ya ka ni ka ri ka ba iet ka jongi bat kumban supen kut ni ai beteng kum ka isi kum ka jing ai jingmut ka ba pila ai na du menne ngin ya pen bha ngin ya pen janai bat ngin ya pen kerpang syu ru let's say kum bala ai jingmut bangin don da koi ke komiti bat nginya khotlang ya baro bangin ya don ha kata ka komiti bangin ya ai jingmut tani bangin ya plan kumno bangin ra ya kani ka Tamasa lani ka festival lani ka Monolith festival lani kumbaong iwe ni kita khot ka Tamasa mau bena nang ni syakmat ka submission syafi sembut songkonor kalong tang kata kani ke isi ka kloy ban pediang ya ka jingmut ka baru ki members kinai nang ni syakmat bat chua bangin ya syakmat tongin ya snutu ba kum kinong mi khmat ngidai ban pentikna baki wa ki bawan ban yishim banta bat ngi hakani ka Tamasa
Kindon ha pedeng kata ka jinglong ke jingman ka ba so tenat ha ka jingim ke jongki. Ditang ita kata ka submission ke jonga kublai shibun semput jongkana. Syam lala ban pelong kasnem ka banengkong ka bangidang shujon hakan de ka tem ka batmai bala su thu lupa lengba ka jubab jong CM bedon burom jungi ba menta usnem ru nginom la ban pelong ya kaneka Tamasa la neka Monolith Festival hoi la dangin syukran si kentien nalor baka kentien kasi ka jongi ka de ka ba kamduna ban pendon kami ki kantin ladangi pendon kami ya ka Monolith Festival ladangi translate la nengi pen kelai ya ka syaka kentien kasi ka jongi ni hap hi ban bu ya ka da ka Tamasa mau benda Monolith Festival Andai ka kentien pareng ka dei ka baruspa ha ka bangila ban bu da ki wei pat ru ki jat kentien ban nom pen suthu baklai ki pat ba Kipat ba kila ban ong ba kadai ka Tamasa. Andai nga ong ba kane ka Monolith Festival. Lane kane ka Tamasa mau benar. Nila la dadai ban kelai ka da ka weipat ka kentien ru. Ban ong ba kandai ka jing ya kendu lang. Ha ka kentien pareng ka don ka kentien conference. Lane ka get together. Lane ka meeting place. Ka district council ka jongi kadai ka kemi na ka banta ban penek pensa bat ban yada ya ka kendo ka syap ya ka riti ka dustur bat hakapur ka bangi ya kren bangi lek ban ya lam ikipat ba khamtam hakapur election support district council ki agenda la ne ki subject ki bangi pensyai syakipat ba ni ong pum noyong su bahajit yang ngadon ye ka jing tmu ban penek ban yasat teng yong yasat ya ki jing jong ka jait ban riu ban penek ya ka riti dustur ya ka kendau ka syap jong ka district council dadai halor jong ka ne ka nongrim ngakwa bambangi ki namba Layo ban pelong ha ka tem jong ka bangalong kum UMDC ta ha ka tem ka arhaja khanda do khat lai but arja khat sao but ngalalong ru Sherman jong kanika komiti ke pelong ya kanika festival ginu ki events kajudan ka jing mentoy ba kajudan ru ka jing do jing mentoy Kajudan ru ka jing persya don ru ubaya sya tenrei ka kamram ka jungi pat kum ki nong mi khwan lani kum kanika ying hi baro kawai ngihap ban shim ya ka ka ba khamdan kam dei ka jing kwa ka jungi ban pelong ka Monolith Festival tenrei ngipek ya ka jing dawa jong kapor ha ka to kapor bakum nu ban penki imbiang ya kini ki riti ki dustur ya kini ki lariti ki jungi ki bangila sedang ban klet mendai tang bangila sedang ban klet ru hei kalapoi ka por ka juk ha ka baki khun ki jungi ki khun samla kini ki sni kim tip shu ka ka lariti la jong ka riti ki dustur Tenang kata kadau kawan kata karukom perhat atau kopor bakum kata ka council ka banghijuong barabor ba kadai kayin dorbar ka ba yada ya kiriti gidustur ka ba penek pensa ya kilariti tak kadau ngiong so nginya pelong no da kani ka Monolith Festival bat ni songo hadu kata-kata ya kahima mau flang kebala ai ketika jaka lengda ke jingnya te soskular bat ka council bat kalian ke council kalayo ya ke ban penbah pen internet tak bala wat kalau ropoi ka por le si bakati ke jaka kalalong kum ke jaka ka bala ino sira enrei dan bok ba haki isi ki bahadien layo bat penbah biak
kamlong ka masuk ban maintain kat ke cakai ke council tu. Nah try kalau koi kapur kalau dan kapur ha ka ba nakalian ki isi kila shim ke jing emerging mut ke hima. Nah setelah dia ke jing penpau jong nomi khmat na mau plang. Ba ni su tu kum u try ke konstitusi let si kam su tu kama ka bomut ke jing ajing mut jong ka long ba koi ni don kam man pelong yang festival pada ke juga kapur ke pat ke isi bahkan shim ya ke hima mau plang into confidence. Namar lakum no kumnohi ke caka ke dei jong ke hima mau plang. Kebaar baleng ni dan kam ya ka ban pelong ya ka Monolith festival ka tahu ka long ba hakapor ka bangi arkitek ya ka ni ka festival ka jingfu ka jungi ka long ba kumbala keren do member na po laban ka long ba ni i bakinaga hidon ya ka Hornbill festival kababa man usnam kala ada ka annual event jenang ta ka daw nakaliang ka jungi ru hakatupor ni plan ni perhat bahkan ni kan dai ka annual event dan ni kata ka jing ya lumlang kata ka jing penek pensak riti ka ba manusna kenang ba ki riti ki dustur ki jungi kin im ka culture ka jungi kan bangitip bakum ka jai bari hasingi dai baru spa nah kan mau ka tu ko por ka sin ka baningkong bangi pelong ini festival daki hajar ki brio ki wan bag ngilala ru ban ai live telecast babaro ka wi ka perkai ki i kan ni wang akan mau bahadin sistem namar bau phone number jong au don hang tu ngayo eka call nak kelen ke pertai bagi keli lanu fin pelong itu ke model festival ikwa pan one page datang ada masuk talong ke badan kau hoi kijing kindan henry kadon kam kijing trilang ngang akan mau tu ke por bang bat tu sherman jong ni komiti ngamdan haga isi ngasulong kumtu ngahamdan haga isi henry ngalayo ban dia trilang ban dia ajing mut ban pelong hadu kat tu festival oi kimi kikenrum teram hadir ngasutu henry kita kim semla ban hanglam pak hadir bagi lala ban pelong biang jadi kerpat kumbala kerpat nakaliang jong i mobile tu kani kemotion kalong ba kajing trang kajing anut kajing i kalong ba ngikwa ban pelong ngikwa bat ni kloi ban ai tu ia kejing trailer ni kloi ban ai kejing ajing buat lang lada hidon kam ia kejing trailer kejing mangi sutu bala dang imle ya kan ni desi kan poi ka por ka baki long dien kejing ikin klet no namar kate ka festival kadairu karansa bagi dia ban showcase ya kini ki culture kejing hi lada hati snong gi thau ni judan di seng samla gi jungi gi snong gi baju pelong ya kerensan la kalong ha ya kop ruai la kalong ya kop syat la kalong bat pen i lagi jong hilarity la da kam dan kerensan hangnu gini gi kun gi jungi kin syukir ya kata ga jing talent ga jong la ni ya kata ga culture ga jong data ka daw ni shim ba kani ka Monolith festival kani ka rensan ha ka babaro ki hima diwan dan syukir ya lagi jong kiriti la ka jong garukom syat la ka jong garukom le niam la ka jong ki yeng ru hang te la snai ki yeng jong ki hima ba fer yeng jong nong jong sela da nong jong yeng jong khat asnong da nong jong yeng jong ti garat mau bu da nong jong ba kum ta ta ba ha ta ka daw le si ki bawan ban pe hang tu ki jat beriu la jong u khasi he bawan tu pendet wong o pelen ka yeng rat mau bu kolong kum ni mo o ka yeng nong sela kolong kum ni mo mangintip dan re ha ba don kani ngaso ka wara kejing mentoy hadu kata-kata bat hoy kejing lut kandan mo kejing lut kandan mereka syong pada hak kejing trilang humnu ban wa ki kilat kilenti kenang ba ngila ban pelong biang ya kani ke festival nakalian ko nga syushim benta kumta kandiak wamba tersyarlang lani be shim bentalang ya kani kemusion